khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit, ha ka jingïalam u samla Robin N Nongrem, uba dei u Assistant General Secretary, ha ka 24 tarik u Naiwieng 2025, ka la leit ban khynra ïa ki bar jylla kiba wan trei bylla ha ka shnong Mawrang, Eastern West Khasi Hills District. Ka seng ha ka jingkhynra ka la lap ba arngut ki nongtrei bar jylla kim shym la don ki kot ki sla kiba biang, bad ka seng ka la ai por ïa u kontraktor uba pyntrei ha kane ka shnong ba u dei ban pynmih mardor ïa kine ki bar jylla hapoh 24 kynta, bad leit buh ïa ki sha ka jaka ba ki wan. Ka seng ka kyntu jur ïa ki nongïalam shnong ba kin peit ngor halor kane ka jingrung kyrthep ki briew kiba nabar, wat shaduh ki kyntoit shnong kiba rit, khlem da don ki kot ki sla kiba biang, kaba long ka jingpynkheiñ ïa ki aiñ shnong, namar khlem da pan jingbit na ki nongïalam shnong. Document है ना अपना? वो लेकर। जल्दी, जल्दी। क्या? Ojin Namo Das. Ojin Namo Das. आपका? Rajkumar Chaudhary. कहाँ से? Assam. Assam. Trading আছে না? ট্ৰেডিং আছে না? Oh, labour card. Labour card है। और ट्रेडिंग लाइसेंस, ये लेबर लाइसेंस है। वर्क परमिट भी नहीं है। Ki kot ki em tang ki no ma, shano lut ki kot.